Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hadian baladab bishar bnia bhai ka khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill 2018. Kakan hon jong ka Consultative Committee kabala kle doba manstadi nongram henne kasngi ka khandai tere gubnai risau arja katpra. Kalalej Aiti no ya kai phot sha Chief Executive Member jong ka HADC uba HS Shilla. Hakaje kan berkinong patai kubor hadian kini kajing Aiti ya kini ka kai phot uba HS Shilla lapan pau kajing ai kublai ya kini ka committee kabala ban pendap hakaban penban bat bisar benia ya kini ka bill bala thau thamai da ka HADC bat chen ka Executive Committee kan sa songru ya ka jelang ban pej benia pat ya ka jing syam jong ka Consultative Committee. Ini kita artikel ki bill ka first amendment bat ka second amendment. Te ka first amendment hi kamut ba kan nom not sure. Nama tu kamut kan nam nama gila konkret ka separate bill ya ka tu jong first amendment. Nama ka first amendment ka keren kumno badi bandon kirang bakur kumno bantung ka i ka kam joki. Te ka tu kamut kamni ban ha pok kan ni ka Lineage Act. Ka di banwan ka separate bill. Te ka tu gila konkret menta ya ka kasih klan bill. Maka benda kini ki nuban organize kini ki sengkur kuno bikin perform kuno ka board suki tika tu kan benda ka separate bill kita kadang pengkrek kadang ya cakap tika but bakani ka second amendment bill kan kalau long ka first amendment hang tu kadang hindiat kita ki jingpin ben mahadin mengila insert itu kan new clause ka ban restriction na ka benda kani ka mixed marriages apa deng ki Intai kasi bat ki non kasi, te kemudian ki don katukan ni ki clause bahapan pembet. Makanya bat koi kali kawan harus codification pi spirit juga di kali harus codification namar ba kerja bendi juga hilang seng hakan nongrim ka ba syai kedar bah. Hakan nongrim jota kemudian hakan di kebentahi la yang baik hakan nongrim jota tipkur tipka. Makanya kali ka ba jeliu hakan di tipkur tipka. Ngasko baka kadai ya kani ka ba umulung susah mu omba jing start iwat so dan pertai jing start kari PMTBA tinda aba pila pipin yar ya kani ka jimut tip kertu kha kata pin susu ba ka custom juki kasi ka shong kha khle haki jing thai kan don kishan rang ban don ti kada ko long ba ha konsep jong kasi jing sutu jong kasi kaba menta ka science kadang ka proof menta ya ji sisa ba ya ki khon hi khaw pa tipkur tipkha ni ka kemi ba khan ma ka kemi hadin ba kala apun ni khon te ka delivery to ba kha he du pa ti na ka daw PE ba how kasi ka practice ka don ba uniu shinran kasi ushim ya ki bamdei kasi bonong kemi tin dala yo ki khon nang tu ka sawan ka tagjai tam negla don ki khun kin thei nang ban penting tu kan jai tan ki khun chenrang ban kim da tang ga bagi sutu yen dei ka jing sutu untuk long ba ka dei ka custom ka dei ka practice jung ka jai kin ri jungi ba ka shokha khle ha ki kin thei kam don ba long ka jing wan ra ya sumbai na koi pa ka jai kin ri ma ka da ka tip kur tip kha kada long hukum hi yo ka wi pa wi jung tu tip ba dei power kha but nak kami hisim le ka kur nang ba kami kenom long barway kenom sha le ben la bod ki khon kalau ba kalau singanya ka ben oh kini kalau don lupa buat la sign governor follow ta ba kitu ki bang follow ya ka matrilineal system ki ba sim jai no pa hi he cease to be a khasi sai kada kata mar kham sniu ka ajai ki pa ba ni ka shong kha khleru Shosho akabaydai pat ba kajing aja chaukpa nakalang ba SSLA loong ba kajing aja chaukpa ka khamsneu banya kajing song khakhle kumta nakalang ju lakantu yikitu ki baradam ban aja chaukpa ba kinwan saka district council ban pumbet thmaino shwa bandir kapor pi aja ki pa ka ega banja kumut ka shong sangkala pila prepare pila pi siang lenti ya kalenti ba te saka cuba benta ka kawi ke jai ka kur khakungor di kita saungut si para, kini kawi ke para kayo do nongrum, kini kawi kayo nong klau, kini kawi kayo kurkalang, kini kawi kayo do ulang stay. Di kini ki saungut ki karkungor kila ami, tak kurjung kupa kila ami kumki nong klau, kumki kurkalang, ki walang ki nongrum, ki karkungor. Di pramutul ay shokha, di kamu kalau habongi kasilong sikur si para kalau long kasang, itu nak tahu kabam bitat.
bitat he ka pil junga kalong ya kum ki tu baro ki bala aja ki pahi ba ki de ban wan pai ye hakani ka ni nang ai por ka tu ka por bala ai haka 1997 kala kut ba kom sansnem hadien baka ak kala covid to force haka 2005 kamun haga 2005 kamun haga 2010 kala kut den rei mentangi nang pli biang kaliti wakin wan biang ban penbek ya katun mamla opasi dalile da kwa kan bakwa dolong kat bolong ru kamla ada ban aja so pa ngidi ke matrilineal system ngi keren da ka ba tinge ba kitu baro hi ada kimwan ban penbek adin ba la airport kidu no regional khasi kidu no benefits baro